Hapdeng ka jingïaumsnam ha ka jylla Manipur, ki don katto katne ki jingjia kiba sngewsynei haduh katta katta, kaba la ktah shisha ïa ka longbriew manbriew ha katei ka jylla. Hangne mynta nga kwah ban wanrah shaphang ka jingïathuh jong kawei ka longkmie kaba kyrteng ka Ritika, kumno ka la ïakynduh ha ka jingim jong ka. Hapdeng ka jingïaumsnam kaba jur bha ha katei ka jylla, ha ka miet 4 tarik jong u Jymmang, ka Ritika ka hap ban mih na la ïing hapdeng ka jingarmet bad ka hap ban mareh hapdeng ki khlaw tang ban lait im na katei ka jingjia. Hapdeng ka jingdum jong ka miet, ka lynti shnong ka dap da ka tdem ba mih na ki ktang suloi bad ka jingsawa ba mih na ka jingïasiat bad ka jingpyrta shla, ka jinglynñiar ha kata ka jingïaumsnam. Ka Ritika bad la ka kmie ïeit ki la mih na la ïing khlem poi pyrkhat ba kan wan jia kata ka jinghiar thma kaba kynsan ïa ka ïing jong ki, ha kaba ïa ka ïing jong ki la shah thang ingkhong khait ha kata ka miet. Katba ki dang mareh hapdeng jong ka khlaw bad ka lynti kaba khur khuram ha kata ka miet, ka Ritika kam nang shuh ban mutdur kaei kaban jia ïa i khun jong ka hapoh ka kpoh. Ka Ritika ka la ïathuh, ka ong, nga la ïohsngew ïa ka jingpang bad ka jingsuh kaba jur ha ka jingphet ruma ha kata ka lynti khlaw. Katto katne ki longkmie kiba don bad ka ha kata ka miet ki la ïarap ban pynkha ïa i khun jong ka ha kata ka jingdum jong ka miet khlem jaiñ khlem nep. Bad katto katne ki shynrang kiba don lang ha kata ka jaka ki la ïarap ïa ka ban pynshna da ka jingthiah siej bad ki la rah ïa ka ryngkat bad i khun jong ka ha kane ka jingthiah. Bad ki la ap pahara ruh ïa ki baroh shi miet, namar ym long shuh ban pynkhih, namar ka jingshitom jong ka ka long ba jur bha. Baroh shi miet ki la ap bad ïeng pahara sawdong jong ka. Ka Ritika ka la ïathuh, ka ong, ngam lah shuh ban klet bad ban mutdur ïa katei ka miet ba sngewngiew, hynrei nga ainguh ïa U Blei uba la pynlait im ïa nga na katei ka miet kaba triem. Ka kmie ïeit jong ka Ritika ka la ong, nga la map ïa baroh kito ki nongleh beiñ ïa ngi, namar lyngba jong ki ngi la ïohi ïa ka kti jong U Trai ha ka jingim jong ngi. Kane ka longkmie ka la ong ba ka la jer kyrteng ïa uta u khun jong ka ha ka kyrteng jong uta u lum ba la kha ïa u ha ka ktien shnong jong ki. Ka la ong ruh, nga duwai na bynta i khun jong nga iba la wan sha kane ka pyrthei ha kaba kum kane ka por. Hynrei ai ba U Blei un leh kaei kaei kaba phylla ha ka jingim jong i. Ka la ïathuh ruh ba mynta ka don hapdeng ka jingshitom ha ka met jong ka, namar ka jingphet ïap ha kata ka miet. Hynrei kam shym la kynnoh ïa kano kano ka kynhun jaitbynriew ha kane ka jingjia. Tang ba ngam lah shuh ban siew kylliang ïa U Blei, bad nga da ainguh ei ïa u, uba la pyllait ïa nga, uba la sumar ïa nga bad ïa i khun jong nga ba ngi la lait im na kane ka jingjia. Ka Ritika ka dei ka Khristan na ka jaitbynriew Kuki. Ka don mynta ha ka relief camp jong ka Open Door, kawei na ki kynhun kaba ïarap ïa ki lanot ha ka jingjia ha Manipur. Haba pynkut ïa kane ka jingïathuh jong ka, ka la ong ba ngam lah shuh ban khlem da ai khublei ïa baroh kiba la ïarap ïa nga, bad dei ruh lyngba ka jingduwai jong phi ba nga la lait im na kane ka jingjia kaba sngewtriem. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok. To ngin ïa duwai lem na ka bynta ki lanot ha ka jylla Manipur. Ai ba U Blei un pynkut noh ïa kane ka jingjia kaba la ktah shisha ïa ka longbriew manbriew ha kane ka jylla.